Don Bosco Media Network Shillong Province MBC Television, presenting the DBMN TV OTT app, your single stop to stream content from Meghalaya on OTT platforms with free subscription fee. You can now easily access your favorite local news both in Khasi and English, Kakanta Ki Samla, Kasurkan Ot, and other many programs on the Android TV with the DBMN TV OTT app. Here's how it works. Just simply start by scrolling to the Apps tab on the home screen of your Android TV. Select the Google Play Store app. Next, search for DBMN TV, and once the DBMN TV app appears on your screen, click on the Install button. After the installation is done, click on Open to start the OTT DBMN TV app. Once the app appears on your TV, you can watch any content that are available on the home screen or directly take the live preview to follow our daily programs. Install the DBMN TV OTT app to get the best viewing experience on your big TV screen. Now enjoy various local programs in Khasi and English on your big TV screen. Habang yo yaki Cardinal, kabaning kong kabangi pethu kadai ka Jain Rong sao baki Phong. Sham la jet yakani karong tangban PYNKYNMAW siya ka perthei, henrei ka don ka JINGMUT ka bakhia, kabaya snow bat ki por BALANG, kabaya day bat ki HIKAI bat ka dustur JONG ka BALANG. Ki Jain Rong sao jong ki Cardinal, ki PYNKYNMAW ya ka lengkor baki kit, ka jingkit kli bat ka jinglong kloy jong ki ban syakri yau kris, wat lada ki day bandu yala ka jingim. Ki Cardinal ki day ki noyalam balang ki bakham rang ba ki balathung dau pop. Ki kamba kongsan jong ki kentup ya ka jing ai jingmut yau pop. Ka jing senshar ya ki BYNTA ki bakongsan jong ka balang. Bat ka bakongsan tam ka long ka jingalang ba banjed yau pop bathamai enda ka syuki kala thali. Namar ka BYNTA jong ki banyarap yau pop bat banyalam ya ka balang salonsar lanyaw ya ki Cardinal kum ki khun siem jong ka balang. Henrei ka Jain Rong sao jong ki kamdei ban PYNKYNMAW ya ka jinglong siem perthei. Henrei ka PYNKYNMAW ya ka jingslur bakanja MYNSIEM. Kadak jong ka rong sao ha ka balang. Ha ka dustur jong ka balang KATHOLIK ki rong ki don ka jingmut ka ba jeleu bah. Ka rong sao kadai ka rong jong ka snam ka ba PYNKYNMAW ya ka jing IT, ka jingslur, ka jingkloy ban yap MARTYR na ka bentau kris bat ka gospel. Kading ka thau ya MYNSIEM makhod ya ka jing sngoret bat ka jing ya Balei ka barhem kum kading. Ka jingslur ka PYNKYNMAW ya ka MYNSIEM ba shinrang ban penbena ya ka jinget klem jingti. La pendan kamru ya ka rong sao ha ka jingmani Balei jong ka balang ha ki sngi ba kerpang kum ki sngi kan mau ya ki MARTYR bat ha ka Pentecost. Haka Pentecost karong sao ka thau ya ki thli ding ki bala one half halor ki apostol. Kaba pendap iki da ka jingslur ban yalap. Ka HISTORI jang ki Cardinal ban Phong da ka Jain Rong sao. Ka dustur jang ki Cardinal ban Phong Jain sao kelas dang haka juk pedeng haki snam kat arspa sao pusan ter. Upop innocent basau ula ai yaki Cardinal ya ka kabu ban Phong yaki tupia rong sao ban PYNKYNMAW ya ka jinglong bakloy jongki ban yada ya ka balang wat lada ki day ban pa ya la ka jingim. Haka spas nam ka bakhan riu upop jan Paul Balei ula penlong kerpang baki Cardinal ki day ban Phong yaki Jain ki basau kentup yaki kasok ban ki we ki Jain Phong jongki. Nadu kata kapor ka rong sao kala long ka rong ka bakerpang na ka BYNTA ki Cardinal. Ka jingmut bala BATAI da ka balang. Habala je de Cardinal ubat mai do pop la BATAI u ba ka rong sao ka long ka jing PYNKYNMAW ban long ki bakloy banyale ya ki baro da ka jing slur wat lada de ban pa ya la ka jing im na ka BYNTA ka jing roy jong ka jingit kristan bat na ka BYNTA ka jing suk bat jinget li jong ka balang. Kani kamut baki Jain Rong sao jong Cardinal kilong kum ka jing kular ka jing penbena pat ba ulah kloy ban IT ya la ka jing im na ka BYNTA u kris bat
na KABENTA ka BALANG JONG ki NONGRIM na ka JINGTHOH BAKHUID ka JINGMUT ban Phong ya ka Jain Rong sao ban PENI ya la ka jing IT ya la ka JINGIM ka don tan rai ha ka JINGTHOH BAKHUID Yonis khat san khat lai ka jing it ba kraw tam ba ubre ula ban don na KABENTA ki lok jong ka long ban IT ya la ka JINGIM na KABENTA jong ki kitab jing penpau kalenong hinyo de khat sao ngala jubab ya ku kenrat pi khamtip ma phi ken ban yanga hangta ulaya thu hanga kini kilong kita ki bala sha shitom hakapor jing tenju ka bakraw kila sat jala ki jain kop bat kila penli ya ki hakasnam jong khun lang brat nakikam jong ki apostol kalenong ka ba arpo de khot arko pra tu sumar bahaya di bat ya ka kenhun lang brot baro kawai ka ba MYNSIEM BAKHUID ula pen khamti ha ka jing sumar jong phi ti tulong kinong sharai jong ka balang ublei ya ka ba ula kam kinti kumla ka jong da ka jingiap ukhun jong uhi Timotheus lenong basau de khot nyo ngalaksan ha ka thmaba ngala job ha ka mare thong ngala ri kendong ya ka jingeng karong sao ka PYNKYNMAW ya ka jingiap MARTYR ha ka HISTORI baro ka we bun kinong yalam balang kila sha penyap namar ka jinget jongki ka Jain Rong sao jongki Cardinal kalong kum ka jing penyaso ya ka ni ka HISTORI ka ba PYNKYNMAW ya ki Cardinal bat ya ki banget ba ka mission jong ka balang bun sin kawan rengkat bat ka jing IT ka bakraw kum ka nuksa u John Fisher u Cardinal balajir de u Pope Paul Balei ha England ula sha penyap ha usim Henry bapra namar ba tre ban pediang ya usim kum ukli jong ka balang ula Phong lepa ya ka Jain Rong sao ha ka MYNSIEM jong ha shwa ba ka snam jong kan play shisha karong sao kum kadak jong ka ding MYNSIEM BAKHUID nalor ba karong sao kalong kum kadak jong ka snam kalapen iru ya ka ding jong MYNSIEM BAKHUID hakikam ki apostol MYNSIEM BAKHUID ula hiar halor ki apostol kum ki thli ding lakhot badawa na ki Cardinal bandap da kata ka ju ka ding da ka ba penbena ya ka gospel da ka jingslur bat ban yalam ya ka balang da ka jingstad karong sao kam dei tang shaphang ka jing IT yala ka jing im hanrei ka dei ru shaphang ka jing thrang ban yalap ya ka ktien ublei ka jing thrang ka barahem ban yalam ya ki breu sha ukris ki BYNTA BAPHER jong ka Jain Rong sao ki Jain Rong sao jong Cardinal ki kentup ya ka kasok ka jan ka bajrong ka baju phongman ka sngi BYNTA ketupia basaudong kabadon lai teli kitedu baju Phong haki por le NIAM zucheto ketupia rong sao kabaret mozata kasopti baki Phong halor ki terpeng karong sao ka thau ya ka JINGIALEH ka baman ka si karong sao kamdei tang ka uniform kalong ka jing PYNKYNMAW man ka por ya Cardinal bakamdei tang ka buram shimet henrei shaphang ka jing shakri bat ka jing IT lut ka kentuye ban im da ka jing shlur ban long u balapan kre na ka BYNTA ki jing bat ban bo hakmat ya ukris man kapor haki wei bat ki kentien karong sao kamdei tang ka dak baki breu kin yoi kalong ka jing khot ya Cardinal ban KYNMAW yala ka kam mission ka Jain Rong sao ka HIKAI ayu yangi kum ki KATHOLIK kat babu nangi ginumyo Phong satya ya ki Jain Rong sao jong Cardinal ka JINGMUT ka badon shalandat ka pau shai habaro ki Kristan u Jisu u khod ya wei pa wei u banget ban long u bakloy ban yeng scam ha ka jinget ban im da ka jingslur ban bod ya wat hapdeng ki jing ha ka baptisma BAKHUID lapen kop yangi baro ha ka jinglong MYNSIEM ha ukris wat lagi jan jongi kimla ban long ki basau henrei ki do nu jongi ki long bat ki dei ban derhem kum kading da ka jing je ublei bat ki para marjan ki bakloy ban IT lut na ka BYNTA ka gospel
Karyam rong sao jong ki Cardinal kalong kadak ka badon bor ha ka balang Katolik. Ka thau shapang ka jing IT, ka jing slur, ka jing it, bat ka ding barhem MYNSIEM BAKHUID. Ya kane ka dustur, la pensyong NONGRIM ha ka JINGTHOH BAKHUID, la pen scam da ka riti dustur, bat la PYNKYNMAW bet ya ka kamram, bala IT ha kini kinong yalam. Ban syakri ya ukris, bat ya ka balang jong u, wat lada de banda IT yala ka jong ka jing im. Man la kapor bangiyo iya u Cardinal ha ki Jain Rong sao ba itanat jong u. Kapan kan mau yang ngi yaki kentien u Jisu. Pin long ki sakhi jonga shadow bakut ka perthai.